To hakini ke porpat nga ai biang ke jing ngo ke jing sngo ke buram so blai. Nama blai penla ini ke bangin ai biang ifi. Ia gani ke ketien ke jong blai. Ka bang ngai kalong ke jing ke khu ke bakrau ifi baro. Ngai ku blai ru ifi baro ki baju snap bat ki baju ai. Share gani ke jing keren ke jong asya keleng ki wei pat ki. Parlok ki para jor ki bahayang basam. Kalau long ke jing mentoy ke bakrau ia ke hima ke jong blai. Namar ke ketien ke jong blai ke don kampalat ia ki priu hagi ni gisngi. Dengan sngongo yu blai bang atip naga nongrim jong ke ketien ke jong tribe. The Bible ke keren syai ba ubriu im tang da ukpu. Lani daga jing bam ke bau bam mana gisngi. Andai ongo Jisu ubriu im daga ketien baro ke bami naga sentur ke jong blai. Tengah kuat menta gisngi bahaba piyai sngap igini ke jing keren ke jonga. Bapin sim ya ka ba kalong kum ke Kynja jing bam ke ba Kynja Mynsiem. Kabanya rap ipi bapila i kabanya chikmat ban syakri utrai. Namenta gisngi ngadoni ke bangan ai biang ini ke jing keren jonga. Haga jinga David ke ni ke Jingiamareh Thong ke ba Kynja Mynsiem. Ngala sedang nadu ke voice ke ba arspa nyopo lai. Bat ngala poi mentasya ke voice ke ba arspa nyopo san. Tengah kuat bangan ong lupai fi ngala ong ikini bro arsian. Baka ni ke jing hikai kan kham jerong. Namar kadon shibon palat ki eke hapo jongka. Ki bahaot ki long simple tang baki day ki bagi hap ya gaban pentri kam. Ya ke jing ya lenti ke jing baru try. Namar habang ringdur lani habang Bible ke ringdur. Ya ke ni ke jing syakri ke bakan jaman sim. Ke ringdur na ke ni ke Jingiamareh ke bangi dana ke ni ke pertai. But u apostle Paul khamtam u kham sngut ho yegene namar hakap kanika Jingiamareh Thong kala adep don nadu ki por ki bamendai aga himarom agi greek mendai kala adep don kede ki Jingiamareh ki be imaru mendai ki mare kadan ke Jingiamareh ke ba labanong daga jingiap sendan ru don ki don ki bapen mare apdeng jong ki bilor lo jong ke ding ka ki bi rengko na jrong jong ke riat kum ta ter but teng ki penyelek kai bet ki sing bet ki kla but teng ni ke kla long ke ke ba ima bet ke ba eating re kat banang mi ki snam kani ke Jingiamareh ha ga perthei ke olympic ke dei ka ba paunam tambat hadu ni ki sngi te na ke ta dahu absu pola bu kuran ni ne usngo tho ye ni ga ya ga ni ga nong rim jong ke Jingiamareh ha ga ba kin ja perthei but wan ra she ga ba kin jamin sim te ha ga jing hi kai jonga ngakwa bangan wan ra ya ga jo hi da ga banga khampelong detail ye ni namar ngatip ba ngatip shibon ki nongrim haga Jingiamareh but kidan ki bala ban yarap yingi habangi apply ya ka laningi pentre kami ka haga bakin jaman sim dengan kwa bangan pen fi ngala kren chapang ke Jingiamareh Thong haga jingi dei ba ngide ban snot ho ya ga jing shajet but adin nang tu ngala dep kena ni pi ke Jingiamareh Thong ba ngala dep ong lupa ba ke Jingiamareh Thong ke don kam ke uniform la ni ke riam mo ke bangi don kam ke uniform ngangai pisngot ho i ke tien kamat lada ngim dan ke uniform ngim dan ke riam ngim tip nang no ngi represent na ni nak no ngi ri ngi mi la ni ngi Mare but ngim tip ru sha ke e ke bangi de ban Mare aga jingim tengala pen i fi khambania aga jingi de bat ke ni ke uniform la ni ke jankup ke bangi de ban phong ha bangi Mare aga bagen jamin sem tengala keren bon bahan ki nuksa na ga Bible ru bat nganget kala long ke jing mentoi fi de menta ke sni nga ko angan keren ha ki artli ki nong rim ya ke Jingiamareh kumbangala dep ong teng banganum pat hikai fi kumno fini Mare ke ega ban jan da haba fi Mare aga Jingiamareh Thong Andrai ngan menta ke sni ru ngandang hikai shua ya ke Jingiamareh shua jong ke taiga bapin Mare sendan nama ki don shibon ki egi banga dei ban hikai fi nang ni tika banga kwa ngini keren mendaga sni gadai nda habala jet ifi nda habala ai ifi ge uniform pi habban sngot ho ba bam dei tang ba bisu kemen ba bila yo ye uniform unong ya Mare jukumen tana ma bu yo uniform hoj ukumen ba ula shajet harika wei ka ba u hab bandon haswa ye ga Jingiamareh ga jong u kata ga dai udai bandon ke jingpen kre ka ba janai fi ngan keren mentaga sngi kat tu kat ni ye ga ni ga jingpen kre
bakum unong ya mare hagani ga perthei ka ba ngakren wat hagani ga perthei ka ba pau hagani ga perthei ki nong ya mare haga Olympic ngakwa nang ifi gitu ki runner gitu ki athletic mo gitu ki athletes kiba ya mare walit mot ba pisio I hang to apa ka stadium lani habi page apa ka TV lani ki kot khubor gitu ki balak ban mare ada haga gitu ki long distance lani kita ki ba mare aga jinga mare ki ba kam jingai baki shia mare bala khai ki kum ta em gitu ki nong ya mare ki dai ki ba ya mare nga sotonat bai gani ki dai ki ba ka jing pen kre jong ki habari habamyo I kadai ka ba phimla ban muddur ki haban do lut ik bar khat ki jing snow ba jong ki agni ka perthei wat unong ya mare aga perthei wa ban le amta wa do lut ka le kai ka ya le kai ka ya thia sngi ka ya u do lut ka tu ka ya le kini ka tai u do lut ki ik na ma balai u hab bandan ka jing pen kre ka ba klain ma but ngan kren kendiat igni ga jing pen kre hagani ga bakin jaman sim da ka bangan pen I fina ga bible ka ba ningkong tangini puli bat nga yagani ga shiti shigi nong rom ka ba ningkong ka nong ka ba ningkong ngin puli na ga khat ka ba khandai biang na ga khat ka ba arpo saw hadu ga khat ka ba arpo nyaw tangan puli biang ong kumne hatopim jutip bagita gi ba ya mare ngala ong ipinga nom ong ya pet nganong ya mare hatopim jutip bagita gi ba ya mare aga Jingiamareh thong ki ya mare barok ken hare tang wei pdiang ga price tu ya mare kum ta ba pindu yo wei po wei upen ubopen usha ki barok maki si sakhnang begini yo ye ka pansniat ga bopun rei mangi ga bampu ken ngana ma ga tang mare kum ta ken om kum da ga ba artatien kum ta nga ya tenra om kum bo shokai ga sun snap ai ga khat bar hunyo alsul pol wa ne Henry nga penshitom kop ya lakamen. Bat nga yalam rau ya kaken. Yo ba kumno re kumno ndang la ya lap haki wei ngan jalong ya di ubalasha kentai no. Fi hangni u amsul pola bu kurani gini Jingiamareh upen I gini Jingiamareh kum to ter kum ngala puli fina du khat ga bar fu saw hre hagar khat ga bar bu nyaw u ong ngapen shitom khop ya la met bat ngayalam raw ya kaken fi wanra nakatai ka Jingiamareh ka ba Kynja pertheda nama fina puli ba na bi pet ba gitu ki nong ya mare ki haban ki down step ki hap ya kaban tip kumno ban ya ban let ban mare step ka ga baki day ban le aga por baki mare aga tu ga jing practice ga joki baki hap ban sngot ho ba ya kaban tip ya ka rukom kilan met fik exercise ka kilan met ka day ka benta ka badon kam tam ha ka ba ya ga met joki ki hap ban pen ko ngo ha ka baki hap ban pen sitom bakanum khia palat lani bakinum mo kinum tolot lani bakum ta ka ta rukom tengam don po bangan kren ga tan ringa kwa ngan pen I phi ba habo waso pol ni onga pen sitom khop ya la ga met bat nga yalam raw ya ka ken kani ka ktien phi ga dei ka ba uwan ra ru nang tai ban pen I ba unong ya mare hi u haban pen sitom lagi tong met Upen sitom gumno da kabo haban exercise haban mare do bana mis app haban da mo ban mare kham jingai teng teng la thai la jaitu harga jaitu kamyo jaka ga jing im jing nong mare nang ta de tu jing bu teng ru kam dan jaka gi nong mare ba pin pet ki nong mare ki haban long kin haban mare malang sni kin haban pen sitom la ga jong met kin haban mo kin haban pen ko ngu la ga jong met ba ong ya lam rau ko kin haban pen ko ngu ya kan ga met baginum la ban le jaitu ban le kat ba mon reki hap ya gaban ko ngu kat kum ka jingbu bed haga bagadai ban pen kre eki tenan ta daw nga puli gani ga bible nga yo iba wam su pol ukren bon bahaya gini ki aka tenga kwa agani ga pongan pen I firu khndiat ya ka bo ong haga ni ga shiti ga jong u ka bo tho shau timothy habo ukren ni gani ga Jingiamareh u ong kumne u ong haga shiti ga bening kong ga jong timothy ka shiti shau timothy ga bening kong nang ba saw ka khot ga bo pra u ong gini ki na mar ka jing pen million ya ga met ka mentoy tang khndiat ka ba mot kani ga Jingiamareh ga exercise kani ga bakilan met ka dani ga jing mentoy khndiat hade u ong kata ka jing riu black kamot kata ka jing pen million kata ka exercise ka jing kilan met bakin Mynsiem ka pen mentoy shaki aka baro na baka dan ka jing kulari ka jing em ka ba menta bat iya ka ban sawan
Piu nong Mare, habau Mare, open si to melaga met bale. Nama udan ke jingkular, ukwa ban pauna, ukwa ban point number 1, ukwa ban break ye record, ukwa ban mod to ke Jingiamareh jo unla ban point sega nam sega buram. Bat kata kade ka haba kidan kata ke jingkular, ngani to ipi kim salia la de ki do no sibun ki aka, la ki haban kenyano sibun ki aka ki baki mau shu ai nuksane, ki haban kenyano ko to lek kai le ya ben super men ban si alap men ki kam penlut kai ke por ke sni ke ya unong Mare umla ban le tahu haban strict yela de haban pen baik yela de pen biang baik ke por kan no jiban khi kan no jiban ban thia kan no jiban bam kum no ban practice kum no ban exercise haban dan kita baden itu kadang kan si ong nak wektien haban dan ke discipline fi haban nang adakara ki egi uhaban dan ke disiplin ngan bu dak tin pareng umta uhaban disiplin lade fi ke disiplin ke de ke bedan kam hadu kata kata haga jinge dei bat ke Jingiamareh bakan jaman sem finu ik brio tang tang kim long disiplin fi ke jika disiplin kami nak ke jing pen million ban da pila yai ne ban pen million pi develop ye ke habit le ne ke jing million ban pen million ya ke jing million ba pin le kum ba pi de ban le katakan kelalong ke jing im jong fi. But day na kita down in the haba pim dan discipline, teng view idan gibriu gibam dan discipline, kim dan gapor duai, kim dan gapor ban pule Bible, kim dan gapor ban shong ban wat ke khmat jong try, kim dan gapor ban let job Mynsiem, kabade ke exercise bagan jaman sim. Kim dan gapor ban let ban job ye ki Mynsiem ki bakodor da gaba ki duai ye ki bobon kim chule e kata. Nang tade kim judan pori ke ban lech ke yeng ko jong try ban shakri you play kim judan por ban lech ke Bible study ki lech sin la no na light por la na pile akum ta ngan ong be fi pim dei ubrio bopen kre ye ke Jingiamareh ka bishisha ngan kren le na ka banta jong ki to ki ba mot shisha ya ka ban shakri you play ba pin la ban poi shkhmat chikle ha ka jing dei ba ka jing shakri play klem ka jing pen kre ngan ong be fi ke tien la da pim pen kre ka mot pi dei ubrio ubam dan jing yo I lupai ka bansawan. Fi ngan bu ni kitien da snap ai ni kitien. Ka jing pen kre ka de ka dak jong ka jing buram. La da fi klem pen kre ka mot fi klem buram me ka to ka bala jet ifi. La da la jet ifi ba pin de ki nong Mare pi aban pen kre. Ubam pen kre ka mot respect buram me ka to ka jing jet. Fi ka jing pen kre ka de ka dak jong ka jing buram. Pisngo buram ne ambau play le jet ifi siya ka ni ka jing penem. Pisngo buram ne ambo play legit if you bini Mare agani ga pertega bagan jaman sim. Pisngo ngu ne am yo play bu legit if you na prenga yeng na prenga ri na prenga jait ben rio na prengi bayeng basam o legit if you but la da pisngo buram bu legit if you ban pen kre bahaba pia Mare ba pinum sumare ba ki brio ginyo iba fio kram le se hasitang ba pi Mare pi kelon na pedang di Mare lani ba pi mo ba pi tlat ba pi paisa diendu ba ngakwa nong pi teng gila don ki bakren kairu iginong Mare jengi po India banda habagile Mare syakatai ke international level man da kide Mare ya shabari hang tai po Olympic lani ginu ki badai ki Jingiamareh ki ba shabari ki sej ong kumne da pipet ye ginong Mare ki bani India ki job ning kong na dien nama balai ki point na dien but dai ning tadaw ngim kwa bangin syakren kumta kum kinong Mare agani ke jing shakri play ngim kwa bangin poi shadien ngi kwa bangin Mare kham shkhman man le yu bangin penan buram yu play da kata ke Jingiamareh jingi tela da pikwa babin buram pihaban pen kre sibon ka jing pen kre ka dan sibon na tadaw ngan sipun i pinang ne hagani ke jing hikai janga baka jing pen kre ka dan sibon kawai ka bang kren fiang ni kadai ka discipline ni hab andan ke discipline finu idan ki bale jing sang ki ba duai tanga ko por be kan du jing pule Bible tanga ko por ba no problem ndala dep la jam lo ki to bar khat mtre shu ban pule Bible ba mtre shu ban duai ba fin da poi kum ta fin se yo I ba ka jing im jong pi ka de ka jing im ka bam poi shanu shanoro ka jing shikri blai ga mdai ga ba bi yo I no kum ne ka de ga ba pi plan na ka mta ka ek ban sawan ka Jingiamareh ka ba kan jaman sim ka de thik kum ka Jingiamareh ha ni ga perthai ka ba habangi practice malagas ni gadai bangi yo ilpa bangi dan ga jing snow tho ba ni dan ga jing kular bangi ni yo ye ga bainong ha bangi Mare khame Mare ba ti ga discipline ga ba dan ka hitip ki nong Mare ha ga perthai ki hab anan ga discipline war ga bam ga diro bagimla ban subam klumar
Pimla pen bam kelumar ben bam ke dok si kilo si sni nang ta bam ke klen ke bam kelumar ma kumbalang mangi lagi ke singi bam kelumar bat dan ki bairu ki jait pendu ngayu igi babon ki bam kelumar ngak kwa ngani tu ipi unong ya mare bam kelumar ki de tel ki de dan ki tu ki ma ke de dan ke diet lani ke rukom penbet ya ke rukom bam ka bar ke dawan na ki tu ki na ki tu ki nong pek ya ke bam ke di bagi de tel ke e budan kambu de bendan ke met jong o khna ma ke met jong o kan klai fi ke tak de ke bang ko nganong fi da pek bahala da fi de ban yamare agni ke pertai ke bagan jamin sim fi hap ban pikir bahaya ke bam ke di ngam da kren e ni ke jing bam ke bagan ja pertai ke bag ye kren ho ke dei wat hagani rong idan kam ban sunum bam klumar ban sudi Kelumar, pimla pin di secret, pimla pin mau pin ong mangan syakri o blay baga di secret baga bam ka di ke kiat ya kelumar de gumta ga jing syakri blay ka de ga bapia ban discipline wat e ga bam ga di ndre ga bang kren na ga bagin jaman sim ha ga jing de ga bam ga di ngakren e ya ga jing hikai ktien blay Bapitan kaman da yo e ga jing bam ba kan jaman sim ya ktien ga jong blay ka ba mi na ga jaka ga bagan jaman sim kano mi naga clear kano mi naga jing kai jong jing start jong brio hari ga bakan mi naga jing pen power naga jing ai ga jong men sim ko but la da pi snap ye ga jing hikai ga badai kan wan lam ye ga jing lam men sim ga badai but kan pen klanye ga met jong ga bakan jaman sim jong pi kan pen klanye ga men sim jong pi na ma ga bam ga di ga dai ga way naga discipline hagi nong ya mare pet babi bam kumno hagan ur kom pi pule babi ga shisni kumno pi snap igi jingkran ki kot ayu pi pule pi pet igi video pi pet jingkran ga bakumno teng teng wat sunget kelumar wat sumare kelumar wat supriang kelumar namar teng teng pi bam igi balong pi kame hapat pi ngakwa pi na pet ba ki doktrin gi bakumno pi snap ki jingi kai gi bakumno pi yo snau ka jing ma ka ta ka jing pule ga bible ga dei shi shane ka ba pi de snau tho igi nongrem jongka but ka ta ga de jing bam ga ba pi hab balong discipline ha ga jing im ka jong pi nganget pi la snau tho igi ta ka thia ga dem wat ka thia ga dem ru pi hab ban perkhat ba ba pinum dan stress ba pinum dan gitu ki jing ban kia jing jing perkhan ba pinum yo thia men ba pinum ma unong ya mare ude badan bom long stressful ubam de ba shaban kia ha ga jing mut ju perkhat ude uba kloy ya ga balang free bon pen kemen ba unyo ka jing yo thia ka ba bang ba undalong sound ka ta ga jing yo thia jo khnang ba ha ka jing yo thia ka met jong brio ka yo ya ga bor bat nang ta den daw yo mare ula ban mare da ga bor ga jaw tenda nak ta daw wat mangiru ni haban perkhat ba ga thia ga dem nan ga brio ki bam tre ban mo ban ngan ong ni ki ba haba ki thia kham me kim tre pat ban don ban pen million ga met jong ki ba ki de ban thia kham ha ai pin yo thia weng ina di naka taga jing huslai bagan japerte weng ina di nagi tension weng ina di nagi jing bu not igi brio weng ina di nagi jing mong jonga do not pelong ina di gi belong free discipline ina di khnang ba bin yo ka jing im ga besuk ba bin la ban yo thia khnang ba nda ba bi ya ya ni ga bagan jaman sem pin lo ga jing ga khu ye gi bobon ka ta ga bang ko nga nong fi u ha ban discipline da pi pule ba ga ba do ong kum ne ru to ga ba do ong shiki hebrew ga krene ga ta ga nong ka ba khat ar ga khot ga banin ko tongan si pule kan dia ne nama kan ngi la ikren berbor bang ini ai pule ne wong kum ne nama kum ta ba bi la ke to wi ringi dul o ki saki ga ne tungin bread no ye ga jing pinut baro ba ga ta ga pop cha isno angi tungin ya mare da ga jing yai sha ga jing mare thong ya ka bala bu akhmat jangi kani anda ha bangi ya mare ka ba mot ba nadu bangi exercise ni haban wen ni ga no ba pen wet ga jing em ga ji da pe ba ga ta kay ga ba penuwit di fila da fimot man mare umdan unong mare o ba pong bat ga over ko kwa ga nong fi no mare o de ba pen sting ile de polite lot na ki jing wit baro tela da fi hap ban don ka discipline ka wai fi hap ban kan ter ya no no ba wit na ga jing em ga ba kan jaman sim jok fi ti ga ba wit ga jing de ga ba kan jaman sim aga ni sti ji bro ong ka pop ka ba shai sno ngi fi ga ni ka tien sno ka mo phim la kya ka pop ka wan ka sno jing sarong ka jing meng ka jing sno la kini bro ki wan hari pi haban kan ter ma la gisni da ka ba pi pen kre ele de bi niya da ka jing sno red khmat jong trai bat ka ta kan pelong i fi ba haba ki hap kita baro fin sting fin light do be pin la ban ya bat man mare an ni ka bukan jaman sim da ka jing ya sha ba pin pendap e ka jing ya mare thong ka jong fi to ngan pen i fi an ni ka pos na ba fi ngan ya la me fi shi ka ba kham don kam ga ni ka por kani ga de ga kham don kam e
lesi gani ga jingpan kre ga banga kren ni fi hagani ga liang gani ga khamdan kam fi snap ngan pen I fi kawai ga jing shisha lesi binum la kiar ga ta ngam kren ni gini gino mare ke ba shi mare shane shu let mare tanga ga independence day la ni ga republic day shi mare lumar ngam ong ga to ngakren ye gi brio gi bada mot shisha ban ye mare shaktai ga international level la da pimot ban ye mare ba pinda pauna ma ga pertei kumang ala da ong ka jingpen kre ka dai ka badan kam tam but pinum la ban pen kre ngap ai ka ta tien what you ong an jingpen kre bangan chu le la le kum no an exercise kum no an mo ngan kum no bam kum no di kum no mare kum no ya kai step kat no baje kum no kat no kan ta wali mot ba pin chu rai hi ka ta shane dan gi briu bi chu ya mare klumar mtip ka jaka ka ba kum no hang no mare kum no kat no baje kat no por bon gi bam tip ka ta ba de ni ka ta daw ko ga nong fi ni ga por ba ni haban tip what haga patay ga bagi mare gi haban tip pin tip nang no ladam dan nong hi kai fi nakata ka daw ka jingpen kre ka bang kren nang ni ga dai uba pen kre fi uday nong hi kai jo ukenja coach lani trainer kindan kinong hi kai kiban habban ye don rinkat bat pi baro sisni man na kusni kiban penlong fi day badon maki ki coach ki kenja trainer bat ngakwa ngan ong fi hagani ke Jingiamareh bakin ja Mynsiem kata ka day ke badon kam tam finum la ban shumare hi mjudon ubalet mare hangtaya po ke international level lada umdan ki coach ki babiang u habdan u coach babiang unong hikai u trainer ko mga lao bat ngakwa bangan oi pi ngakan mau ga por bangidang ya le kai ba man chuang idang ya samla ngi le ban sha a woi coach buwan na shidkhar bat ngi sha ya mare step to live je man step la khi lai shiteng lai pertai ke snong ga thau la mi kna ra ba ga bol le ni mare step lai shiteng sauduna man step sau je hala ke snong thau la wit ski brio na tandang ile mare ang to ndang ile aten pat e kata ka coaching ngani kata ka jing hikai ko jong to coach buana bar uikai ben baningi bangim de ben mare dang dum wala pi mare dang dum kal air kampat long ka babiang ye kilang siuk long snam uikai ben mare shuwa bakan mi isni baru ang ha ka por bagi mi ki kijat sngi de ka to por pi mare ba nama katu ka burn lot ikatu ka katu bar khat ka ba mi na ka met ka mi is apat katu ki kijat sngi ka rap ha ye ka jingka jingkia ula batai pinia ba ngi ya ka bangam don por bangan pen shai fiang ni man ngi sia ang na mangi le mare teng mare lai biji la khi na do architect lai biji step la khi mare klumar teng la shurai kho la shuring du nama bam snau tho mut be ba ka tu ba sia mare shutip ade ban mare mtip pat e ka timing e ka por ka e ka jing kumno kan long ka e ka ta ka mo ka ta ka kita ke carbon dioxide ke bami bat kumno ba de ban dip hagano ko por kan mi ka oxygen ke bakhlain bat kumno ngi la ban mo kan dan kata ga kejat sngi ke bala ban rap ye ke jingka jingkia ngim tepe ke talam ne danu coach ma de ne kata daw baro ki nong ye mare ki ba khampawi ki don ki nong hi kai ki trainer dengan pen I fi na ga bible ba hagane ga bagan jaman sim ta daw so ong fi snap ha pen le jingbat hagane ga bagan jaman sim snap ha ngidan shibon ki nong hikai ngidan shibon ki nong yaram ngidan shibon ki nong aijing bat nre ngidan uwei coach u trainer jingi utau nong hikai jingi uba ublei ula ai jingi bahabo legit ini bangin nong yamare agni ga pertai ga bagan jaman sim ukwa bangin pen kre hapo ga jing hikai jong ni nong hikai baru tau nong hikai dei o Mynsiem bakhoit jong play ngada trang ye kata ba pin shai unong hikai uba kli tam uba hikai ini bangin mare agni ge Jingiamareh bagin jaman sim udai Mynsiem bakhoit jong play ngan puli fina ga bible kata ga dai na gospel ga jong Yohanes kalanang ga bakhat saw ngan puli ga khat ga ba arpon reo snap kini ge ki tien ki jong Jesus Christ wang ye ki sanran kumne
Senran gede gi bala syajit. Badu jisu wang gini giktian. Tangan pulih wang. Henry uta unang pentingan. Mynsiem khoi yau bau tau pa un pa haga kerteng jonga. Utaken un hikai yapi yaki eke baro. But un penken mau yapi yaki eke baro ki bangala ong hapi. Fi ujisu ang unang pentingan Mynsiem khoi. Ubau pau bah beneng un sapa. Un le ayu ka kam ka jong uga beneng kong kadai. Un hikai. Uday unang hikai. Uday coach jengi. Uday trainer jengi. Uday unang hikai jengi. Teacher jengi. But ngakwa bangan ong yafi. Dan ki priyo ki bisya kriyo blay. Ki bakwa ban nong ye. Ki bam tre ban hap apa ke coaching lani aga jengi kai. Ka jong ni Mynsiem khoi jong blay. Lada pim tre ban shong aga jengi kai. Ka jong Mynsiem khoi. Haga nugur kombens ngaw ye kita ki an bakan Mynsiem. Haga nugur kombens ngaw ye kita ki an jaga Jingiamareh bakan Mynsiem. Namar ki don ki an ki bobon. Ki don ki rukom ki bobon. But ngakwa ngan ong ifia gani kapora gani ka Jingiamareh bakan Mynsiem ni don niu nong hikai angas no comment ni kata kaktian baka Bible ka ay kertang yo Mynsiem khoi unong hikai Fim tu buat you jisu buwan jeng dengan pertegi kat you unong hikai urabi ukunja nong hikai namar ulet keleng hikai ke senran snap ngan ong ifi ngi mentangi dan yo Mynsiem khoi ubalong nong hikai but haga bapau ngi dan ki brio jong play ki ba hikai ngi ke tien ke jongo naga ta daula da fidan ki nong hikai ke bapau ki ba ha bapo ka jing hikai ke jong Mynsiem khoi fi dei ki brio ki bala ker khuno trai bapila ban ya ban mare ke Jingiamareh da ka bapi ko ngo ye kini ke jingi kai ke jong ki brio ki bi kai pi no Mynsiem jong trai ai Mynsiem jong blem nong hikai ba kledo ai pi no mi ai lai ru na ki brio ki ban hikai madang ki brio berkat mangan siat mar wai ngan sulit mare hi na tangan sulit yang menjudon manum utu nong mare apa ka pertei bo pau na mde bu sumi hi ude ba ke government bro ko wai ru ka support you ude ba ka mau ka ri bro ko wai ru ka support you nang tadam day tanga ta kidan ki badana kutu ke board ke committee ki ba bon ba ki ba sponsor eu ki ba ai ke training ki doctor ki nong sumar ki nong hikai ki trainer ki bon ki ban pelong eu ki ban observe eu ki ban watch eu ki ban pet eu malagisni ba unla ban lay nong Mare uba penio buram la gari ba gajai mure haga jukur kom ngiru bleu la bo ingi o Mynsiem khoi ula ai ngi ye ki brio ki jong play ki bala ban hikai ngi nama bale yo Mynsiem khoi la ai ka tangi u nong hikai pinda puli haga ni ka gospel jong Yohanes lese dan sibon pala ki bakran yo Mynsiem khoi tangan sipin i mangai pina ni wow haga gospel ka jong Yohanes kala nang ka bakhan rio ka ong gumni ka ong andalawan mo rekat bakat lain ngapune Henry andalawan mo Mynsiem ka jing shishaken unyalame pi shiga jing shabaro unom kren la den de ek eru bunyo sngo un kren un pen pau ya pi ek ban swan un penan buraminga na ba un shim na ga jonga ba un pen pau pi ka ne ka tien ka dai ka ba pen i ya ga jing hikai ga jing lam ya ga ma Mynsiem khoi un le yu ka ba du ka ong ude nong hikai ka ba ar ude nong yalam ka ba lai ude nong kren ka ba sau ude nong pen pau ya ki ban sawan ba dai nak ta dau de ba hikai ba yalam ba training ni ba pen shai ni ya ki nga khwa ka ni ga por bangan ong pi la da phim dan ki nong hikai la da phim dan uniu coach ubalong Mynsiem khoi la da phim dan ki bri jong blai ki bala ban hikai fi ka tien ka jong blai shanot harai fi la pin poi ha ga jing manu tharai bala ban sno thu hi dala de manu bala ban chu ya hi ban chu long hi em chudan kum ga ta ga Bible ble la say ga Bible gi nong yalam ula say ga Bible gi jing shikri ki ba dap do Mynsiem khoi ban le ban hi kai gi brio ya ga lenti ga jong tribe gi nang man poi shi ga lenti ga badai tanga kwa akini ga por bangan ong pi na ga ni ga jaka snapa habang nga kren siya pang kani ga jingpen kre nga kren baga jingpen kre ga daga badan kam ngidan kam yu coach ngidan kam yu trainer ba nga lapan ifi unong hikai bakraw tam ngi de Mynsiem ko jong play ngan wan ra ifi ga ni ga por Mynsiem ko un hikai ngi ga un hikai ngi ya ki nong rim jong ga Jingiamareh ki bakat kum ka ktien ka jong play
da pelejing mo di kata bang keren da sim kiai kata ngan da wan ra bahai kata fi ngan wan ra biang na unong ya mare unong ya mare ubah ga ni percaya ubala da pau udai ubat tiplut ye ki rules ki an jog je mare baro mde tang bo stat mde tang bo unang ban mare u hapru ia kaban puli ban tip ye ki rules ba ki an jog je mare namalada tip ye ki rules ba ki an ngan ong fi lada umare ula ban mare kelumar te nakata daw la ai hangi yo nong hikai ubalong Mynsiem ko joblay ki brio joblay ki bala yo e jing ai no Mynsiem joblay bakin hikai ngi ye ki rules ki an ki badon nay nakaktin ka joblay naman gi bring be mare ne gi bam so to itin gi jom play walu jisu ang tail nang banyo jo Matias tu khot bar pu lai om lo om baro gi be ong nga try gi banyo le gi mau play ha ga tak sneak ni ong nga ngam chum lo be gi so ngam chim la teng de men kham le kam ba ndun ong khile no na nga phi ki nong tre gi boman ngala dem ong phi ba tu tin bo gi nong tre boman kam dei gum ta ha tin pareng ong you lawlessness walker lani you walker of lawlessness kabamut pide ki nong trai ki baklem dan ka an ga rukom ngam krani ga hukum ngam krani ga hukum ngak krani ye ki an na ga ktien ga jong blai ba unong e mare ude ban tip ki an ngak mau don we paralog chunga bangai ye ha ude buji mare ula apoy shedu shega national level abule ya mare naga state Meghalaya uong ha kapor bangi yang bani mare la peniang i ui tuki block bala te i ui tuki spike bat nang tade orang ka jingle ran tang bangan yang ha tuki spike ngam tip kumno ban yang ha tuki block bala bo hapan i kai de ki weipat ki nong mare ki bala jumlien kumno bangan yang bat uang nang mare lele tempo sunu sunu na mam tip ba fi ka takade ka jing i kai ka banga yo nang i tu khana bat u nga khwa bangan ong fi la da pi mare pi la bin stel Bila kita mentang ti fin dia berkat do fin syak disqualify lani fin syak be lani fin tip iki an nganda pen ifi kata naga Bible kata ini bang syukuran mga kata naga Bible wa basu poli buat kho ini ke Jingiamareh u ong gumne sengap ngan pulia naga siti ke jong Paul so Timothy ke baar nak lenang ke baar nak de khot ke besan pe u ong gumno la da u no ru u yale haga Jingiamareh thong lani haga Jingiamareh thong an pen thong pan sngat u limda unyale kat badai ke rukom anam unum job unum yo pan sngat unum yo price lada yale kat badai ke rukom ka igani ke jingale kat badai rukom ka bamot u haban tip ye ki rukom u haban tip ye ke Jingiamareh but day na ka daw fi ngan sipin fi no ni teng ngi ngimtip ke Jingiamareh ka day ka ero kumno ni mare ka iga an ga badonang tunam kidan sibun ki an la da pim tip ki ka jingir ke ben gan long pi ka shar ke ben ga ri ga jat ben riuru nama fili mi na ga ri ga ba mi ka fi bat nga kwa ngan ong fi ga ni ga por kan mau ngi de ki ba mi na ka hima ga jong play ula jit ingi bangin ni mare ani ga pertei ka jing bom tip jingi ka pele ranya ga hima ga jong play Beliau ai ngi kini ke an kini ke conduct rule kini ke conduct rule kini ke Bible kabula ai ngi bangi de ban tip ba bangi mare ngi ban tip kini ke Bible bat ula ayo Mynsiem khoi boni kai ula ai gibri jom play bani kai dan gibri bom tres ngap dan gibri bom mare kat sebalap dan gibri bele kelumar dan gibriu ni sngi bela ikai bam dan ga rapture dan gi jingrong no dan gi bikai dan Mynsiem khoi dan gi bikai ni gi sngi ba ma ngani tu ipi ka trinity kam dan gi bikai ba gi jipun baptist kam dei setia ha ga jing ma ka ta gi jipun baptist kam dei setia ba da ka ba pen ga ba dei ga sunrai ga dei ga gum ta klumar gibriu no ma bela kim te ba gi tinu blai Teng-tengi ya mare rengi kle mare akan kum kektin ke jomplay la da pi mare shabar na kektin ke jomplay ngan ong be je fi ni ke por ka jingi mare jopi ke shabar na kektin ke jomplay ke de ke ki brio ki riu khot na benang ki pet ka yi fi kuma la de ong teng ki thap khle ne baboni ubam ong ish re ubam ong shish nama belai
pikle mare kumbato naga Bible. Katakan kita ke bang kuang ano. What you penlap miat kai bapini mare ni ke mare bagan jaman sim. Nasi syakri pentat kai ladi. Nasi mare lemir namarba kaktian ke jong play ke dan kampalat ingi bangin tip. Apa supol udah bandi ni wang ladau nunu umut bani mare ni ke mare thong an ai pan sniat yu. Anam pen phang buram yu ladau wan kong ru. Balai ladau ya mare kat badai ke rukom. Tipintip kumno ikiru kom la dam dan may kai fi. Katakan kita ke jing gini gisni. Kabangayo gini gisni kiba palat ni brio. Shumare si brio shumare sitai. Nget klomar ki jing ito pa nget klomar ki yakita ki jing ito lo pa nget klomar ki klem the snow to hagan no nong rimpiang. Kadan ne naga Bible kata. Kadai ne naga Bible keren gumta. Dan ne ki brio bawanang ne mentang gisni bat ngaro. Kibawan paduai bagi dan penang jaka ka be naman kawan ke jingele ke jing em jongki habaki let paduai le desi ki wai pan kapoy ke por ke bagi poy le di pen mana ke jaka ka betiang ke besir bat ngakwa anong ke piang ke por ngasi sim kum ke jingi kai ndaki wanang ne menta ke singi ngahi kai ki manang hikai ne tien ke jomplay ki lakmen ke mi ne ni ong ngila lai lui balai naman ke jing shine ke tien ke jomplay ka pen longi ke brio ke besikri blai bagi lakman ya mare hagalenti ke bedai. Nakataka daw nga kwanga nang piwat aibo saitan unio ban pen baklai bi. Uli aibo saitan unio iga ban pen sneo kai iga dur jong pila ni hima ka jong play. Namar pi yang naga jaka ka bakrao. Ken mau fi yang naga jaka ka ba ki brio ki ba pet chipi ki de ki riu khoi ki jong trai ki bakrao. Ban nga kwanga nang pi ni ka por ka don kame pi ba pen mare kat kum ka rukom jong ka ktien ka jong play. Wat kan ria nang ta? Ngalayo i ki brio. Kipu Jingiamareh kelumar. Jingiamareh. Sipor mare. Kan mau ke Jingiamareh kam dei sipor. Ngasai ong ni brio ni ke jing ye ni ke tien tongan ong no ipi kendiat. Jing sai ni ke tien ngamut bani kai sedien rei namar baga kapun kan mau nga ke pongan keren. Kan mau ke Jingiamareh ries ka bakin Mynsiem. Larang asim na ke Jingiamareh bakin japertei. Kidon pun jat ke Jingiamareh. Kadan ka 100-meter race. Kadang ka long distance na ni kata ka Jingiamareh ka ba jingai ba. Kadang ka Jingiamareh nga ba kadang ka Jingiamareh ka bagi khot ka relay race. Syangan ong kani ka relay race kadai ka ba kinong Jingiamareh kibaya yang ban mi kidai kibaya bon. Ya ki balajiat iki bakini marek lang ba kinla ban poi syaga jingjab. Ngasat ong ye gibrio habang syakriyo play. Ka Jingiamareh jonga ngakhlem Jingiamareh ya ka 100-meter race. Ngakhlem Jingiamareh ru ya ka long distance race marway. Bangan yo buram marway. Harikan mau kani ka Jingiamareh ka banga perkhat aga bagan Mynsiem. Kadai ka relay race. Ka relay race kadai ka bau brio ra badu dieng aga kti. Bani ai pateng. Wei mare kendiat wa ai wei pat bar wei mare khmat wa ai wei pat bar wei mare khmat wa ai wei pat bat uba khaddo uba mare upoi ningkong setei shaga target mo shaga teiga cheka ga blabo mo to finishing line kamot ke jingjab ke daya barok to tim baga to gari barok wei ke shat kemen ngakwa bangan ong ifi ai baga Jingiamareh bakan Mynsiem jingi hagani ke pertai kanam dai ka 100-meter race kanam dai ka long distance race ka bapi mare jurong marwai bapi pauna marwai nga khams ngotenat bangan ong ba ai baga Jingiamareh bakan Mynsiem ka bangi don hagani ke pertai ka dai kani ka relay race ka bangi IT pateng yu dieng jong Jingiamareh kidon ki brio ke balaya mare na do basdang ki apostol ke laya mare bagi la IT haki weipat ki brio gitu ki mau gitu ki brio jong play ki balong ki kpa jangi ki pemensua bat makiru ki la pendep ke Jingiamareh thong bat ki la IT hangi menta bat ngakwa nganong fi wal ujisu la mare ula pendep
But ula IT ka haki senran ki IT haki weipat ki brio jong play bagi ni ki brio jong play menta ki IT hangi but ni menta ngi dan haki ni ki Jingiamareh ka bagi dan saki pateng jingi ki kena samla jingi khon jingi ki ban sawan ki bala yang lupa ia ka ban pen kre la di bakiru ki la don lupa haga jaka ban dah bangi la poi mengi ngin IT pateng yo nu dieng jong ki Jingiamareh sahaki bagin ra igani ka gospel ter shiter hadu ka jingwan ka jong tuai ban ngakwa bangan su ong fi sikentien ni ka por tongin ya mare bha mangi namar ladau baklau baningkong ketu je mare sedien barok ha kidai ka flop ka bakla na kata ka daun nadu bestang ni aingo yu blai bagi nong mare ki baningkong try jengi ula pendap ki je mare wa basul pol la pendap ki je mare ki senran ki brio jom blai ki la pendap ki je mare but kal khamstet ki je mare jeni ngin kham advance ki board jingdom ngin kham advance ki ni perthei namar ki don ki noy mare na do stang ki balay mare ba but menta ngi shemenu dieng jong je mare shaga bakut sundan artan haga bangangai ngin poi shakmat nginom sha pas hagi wepat ngangai ini ga jing hikai ga ni rap ipi ba ba pi mare waju perkat ba pi mare tang ma pi ya fidon ga jingkit kli ba ga jing mare ba ha jong fi kaya rap yo te ka next line ka ba shemi tu dieng bakan khamare kham step bakan kham tam ki wepat ai u play on play ki khamat trong fi ba pin tip ba ha ki nong rim na ki tien ki trong play tongan tu ai ku try gani gadi ka por ka ba kemen palat ini gadi ka por ka bangi sngongo email play ba ma ai ngi gani ki tien ki chame ba me hikai kin try ngi play bangin la bani mare agani ki Jingiamareh ka ba Kynja Mynsiem kat kum ka nong rim jong ka tien ki chame hikai ngi ba bangi pen kre ngi bakla ngi or ngi hap kin try ria play bi ek pen long ngi bangi num ino no tan ngi yang jan in mare na twai ken jisu bi et chwa ba ka jing snai ge jame ka jing ai ge jame Mynsiem ba khot jame uni rap ngi bangin la kin try ge bani mare ngi ge Jingiamareh hado bangin the poi she finishing line bangin yo ige ta ga paino ga sngi bangi ai lut shame ka puram ka jingo ba ka jingero ga kirten ga jong jisu na naso ngi twai amen to blen ko khui fi ko bless you